Kum no paralog baro sashi senpan ngapdiang sngop haipi syakani ke channel jonga khasi terka tamintas ngi nyeshet no da uni uban hakabul ngala shimuni ui si shamadrin ai berka shiniru ai si shamad kani padika de kadut pengin dawi kumni am long kamdi ba kan long ka khuluj bha shulong saaj mala tingin khle shwa tang kumni deban king baha do bakandara la bain bha ka to ka shini dut bar utu ism te satap do la phu kumni te kani kala long minta padengin sa ai umaida ngai umaida spela he phila ban anta da kabul ru saber lang tu cinnamon powder utu cinnamon powder am ude uni udieng mo tu ba iyo haki masala iyo utu cinnamon powder ro sa ailang uni u nutmeg ru khandiat shukrut tang shikmut shamai la biang te saking kumne ta dam nang ta ai dut ru khandiat sapai hi ka dut da sngoduna ta ai dam sngoduna ta nai ai sa ai lam ka phniang ru phniang ai ar shamai he sa khle bha da khakti hi khle ha du bakandala along bha tingin saya tap no pade in e kum to shikin ta e ngi de ban bu ha ka jaka bas aj mo kani pe kala phu kum ne da kala phu kum ne long kala long te menta pade ngin sapai mo kum no ngile ngi de ban khem bha e finda pe kum ne am i kum ba ka bitna henreda ngila khem kum ne am de ban khem ha do 4 minute e ten dala de khem kum ne am kan salai hi to ka jingbit na e pe kani kala long kum ne te menta kala long kum ne am long kala biang kani menta ngi snabol ka barit sathap hakani ka bol kani ka ba ngala de pin kre lupa ngala ayam phanyang ngala tam phanyang bha te sa shule be kumni pindadon ka bol ka ba kham he ru ka biang da phi le da ka ba kham he te kani ngi bu kum to steng kan tai e menta stap biang pe kani kala phu kat ni kani long kala long ila long ban yeshet ila ban shed ha ka oven ne ha ka gas ru ha ka tu ka karai bangasi batai man ka por mo te sa shuot no kumni na pedeng kumni kani kadek si shamoy kasini pedeng ai saw shamoy king bha ha du bakandala bha mo umdi ban pen he e kading tang da kala long kumni karong kumni te pen lip no te da kala khampaja khandiat insa thep ha kani ka bangila cross kumni hadin nang ta sa ai sakadut sa shuta na lor kumni shwa bangin big am nginda big ha ka karai ru ngide ban pen khlu shwa 4 minute dia ka karai ha ka awan ru ngide ban preheat to kani kala long hadin apsan minute ngin saya tak biang ka to ka sini ka batam ngatharai phila yo jimonto hi perlok sai persyang sai share yu nemo daladap kumni pade sa tab da kacain ka basnge menumala sipau khat san minute e bakanum terkhong kubli sibun bapilai pe yakani ka video sngo bha like subscribe but share